Ka winter football coaching camp balapan long ka office u district sports office ribhoi haka jinga trailang bar ka office u deputy commissioner ka ribhoi kala poino sya ka bakut haka saw tarik risau ya ka balapan long hamadan la farbe grace futsal ground ka badon hasnong saiden ka jing thumo jong kani ka winter football coaching camp ka long banwa diki Heprit ki badan ya ka sap Ïalehkai ball ki ba hapdeng kerta ka bakhatlai hadu khan riusnan Kumban Shupen kan mau ke office district sports office ribhoi kelas dang banwa deki Heprit don sub daga bapenlong ya ke winter football coaching camp haki nyau tadi ki jaka kata ha pathar khma bernihat mau tunum lau berwa jata kerdem berhamala snai ya ka bala sedang nado ubnai no pra jong usnam 4000 arpusau Hakite ki nyau tadi ki center Jingpynkut Phutbol deki spa ngut ki Heprit kan thei bat shenrang ki balakot shadu ka nyau spa duna kila yo banasham banta hakite ki cam bala yo banjit pat nyungut ki kan thei bat nyungut ki shenrang na ka wega center bat kite ki Heprit ki bala shajit ki lapoi ha ka saw tarik risau 4000 arpusan hamadan lafar be grace futsal ground siden pan na kaliang ka office UDSO kala Ïalehkai biang hapdeng kita ki Heprit ki bala shajit khnang ba na banjit pa de ki Heprit ki bakan sai tam bat hakani kesngi la aila de ki Heprit ki bakan thok de ki saw bu khandai ngut ki shinrang bat saw bu khandai ngut ki khana kan thai ban pen i ka sab jong ki hakmat ki he officer ka ribhoi district hakani kesngi la wanru ban sakhilang de ki rang Ïalehkai ball bat ki coach ki bakan sai na ka jalla ki bakan thop yo ba George Vilingdo norang ubre u coach ka Shillong la jong Samla Henry Ford Nong neng urang Ïalehkai ka kunhun rang dajit silent syndrome coach ka kunhun langsning narampe football academy pat nakaliang ka kunhun Meghalaya Football Association nalor kite la sakhilang ru da UAR Marak MCS Ribhoi district uba Bobby L Nongbet district sports officer Ribhoi pak Jeffrey Warlarpi football coach DSO Ribhoi uba di rendathiang secretary ka RBDSA lambat UAQA Haka bakut jong kita ki Ïalehkai nakaliang ka office u district sports office ribhoi kila sa mi ki khusnam harangkat ber ki sernot shabaro ki Heprit ki balawan ban Ïalehkai Aina pas ya Ya. Shoot. Kia là mong Khubor Tax system है Players jom kanang kêu syafrang di players jom kaya atlay jom ka team jing sar thang kêu ka team jing sar thang kêu yarap lang jersey number 5 khandai sipau khanar goalkeeper bat number 9 one chine
Saya sendiri mah. Marak bermain deh. Halo. Tim à? Tim nhiều nhiều. Chan, kini mu? Mana mu di sini? Mana dia? Day today we had a very thorough sort of a competition that all the players could compete. So all have come from various centers, that is 7 centers that we had conducted the coaching camp, and we are happy to see all the players of each centers, the best of them, coming here and showcase their talent. It's a wonderful moment again that the coaches of Shillong FC, the coaches of Langdajet, the coaches of Lansning, and even members of the Meghalaya Football Association were present today and have got their eyes on some of the boys. I believe that after this camp, many of you will be contacted and called for training in Shillong. Depends on which clubs have contacted you first, but at the same time, the list of players also have been collected by us, and also we will be sharing it with the Meghalaya Football Association for the further camps that will involve age groups of 13 to 16 years. With these few words, I will thank again all of you who made it to this conclusion day, and also wishing you all the best for the next phase of the training or camp or observation trials that you may be called from here on. Once again, I wish you all the best. Thank you. So in the center, sir? Yes, thank you. 1, 2, 3. Thank you. Yeah.
kami asno mundan matham kri khubor Asli. Dah pais ni. Ningkong sabi tinga ay jing sungu yo deputy commissioner bulak loy ban penia ikani ka ban ayang ikani ka lat ban kendak ini ka untuk coaching camp bangi last time do senam beradab ajar apsau Desember ajar apsau berkum jurungi pendap ha match ajar pesan te kum sibenta ban perkut no apa ikani coaching camp conclusion day te menta kasngi yo ban pendap ikani ka conclusion day dak ba khot yak tu kena kiba kerpang hi bangla jet na ki man lagi center tare na po nando na ka jakana jirang na mau tunum na bernihat na laborwa jata berkum juru na kerdam bat na mau lasnai te ngila persang mangkta hi tu ki jaka kham kendong kham ba kini ki clear kiba kham red nado ka snam khat lai adu khat riu bangi persang ban yok ta te contribution rang te ngi ko upload hi bangin yo i ke ya ta kasap phong bagi don sanong kendong khamtam bat kum juru bangin yo ban ai Ïalehkai khendiat nak lian juga basic football bat kum juru ka youth development coaching bagi don kam bat ngila kemen sibon ba i coach jungi na district i ba Jeffrey Walar Piru ila simkhia ba ikani bat man la por ngila ya dan mentah kan coaching camp te kalau ba mentoy sibon mentah singi ba ngila invite ro ya ki bon ba ki clubs ki bawan ban petat ikini ki kena nani lalu ka Shillong lajong ka lansning rang legit ka Meghalaya football session ro kila ya poya kan singi bar kila ya khmi bhai kena jungi bar kila ya ro adu kata ta tinggal kermen pat hi ba kini kena jungi patang ni ba kimdei ban penen e kan lat ki om ta singi bar kin sakhot pat ki cams ki ba kan yat ki peniat ni ki club te let's say ni kermen ba ki bon ki kena jungi contribution ra kini ban kio pat kan sakata level ba of coaching ki badan ki club ki ba kham paunam te hajuk por let's say kin poi ru chadu ka thong bakin poi Ïalehkai nam ta ka jilla jungi bat kum juru bakin poi chudu ka nationals te kata ritang jing thmu jungi rei ngiap sedang hi na ei te ngi kermen hi ba kini ka coaching camp ngi la persang menlet adu senam ajar pesau haduk mentau new ajar pesan te hajuk kapor ngi kermen bangin yo continue yang ini camp man laus senam keramba kin nang mi be ki player ki ba don sab bargin ba hajuk kapor bangin bitil ti ki sakata ka thong bangi kimilti ba kin mi bun player na jilla ri bhai na jilla district ri bhai Tik kumangi i ba pin invite ni ki coaches bagi player na ki tim sai dengan je tam do coach untuk semua je ini semua je kat iki akan ka jitbu kolong ba let's say maki gila kham experience ru hajuk kapor ban scout i khna let's say kin i ni khna jungi na district jungi ba kidon gi ba kham dan sab bat kum juru bakin sajit bakin sakhot pat hatu ka observation period bakin khot maki pat ka Shillong ban let's say kin la ban yorung pat ki club bar ki yo ban rung benta pat ki Ïalehkai jong ki youth league mar banta ka AFF ka pelong bon ba ki tournament nam ta ki age group nadu khat lai hadu khat reu khat pra te let's say kin yo rung pat ki club te club kan yo lat ki ka platform ki bakin yo ban penpau le de ban juk por bakin yo ban Ïalehkai hatu ka level ba bangi la mut nya thmu mangi ro bakin yo let's say kindan hi ki bornai ki ba kerpang ni ban mi nang ni na po tham ribhoi jungi bat kum juru bakin yo ban mi khwar pat ka jilla hi ningkong hinga ko ai kublai shoi ko office jong DSO ke bala khot yang bat invite ka club Shillong jo ke bala pha yang te ngalawan hina do men step ngalai i ba kanika coaching center boro kiba don jo kari boy ba kiwan ban peniela ka sab hang ni te bu ni ki khna hi kilong hi ki badon ya ka sab ken ka khamtam ne hapor ba ngape ja ka technical jongki ken ka passing ka receiving ka dribbling ka shooting ka jongki te ka bun bha ka potential hang ni ken te ngala scout ka tu kan ni ki players ki bangan khot trial po Shillong jong te kawi ka feedback ka bang sutanat ka long ba
kani ka coaching ka bakile hakani ka long ba kipen long kum ka tournament ka balong ka don ka competition ka don ru ka jingjob ka jingram ke baka tim kan ya chkhmat te hang tu ngila ban sakhi ba ki players ki don ru ya kata ka mensem kata ka bakin ya fight ke so hang tu ngala yo i ba ki bun ki players ki bran hi ka taru hi ken ka ban ad ru ya ka ka ke jinglong kum jong player hi ke overall bangin te hi ka jing improvement jong player hi ka we ka long ba ki players ki dei ban skap hi coach namar coach u dei u nong hikai la ne educator u ba la ban yalam ki khana ke shaka e ka ba maki ki myo i so la da ki skap bhai ki coaches ki jong ki tre shitom te kata hi ka dei ka we ka ba ki khana ki nang kyu shaprang ke ba ki nang yai kyu ken haka football career ka jong ki ken la da ki kwa ban long kum professional football player te kum bang i man ta chung ka football nam kai kan the ru ka sang pau ba po jala le la i ru ki na kai jung na the jung ri boy jung te ki pila man ong nam na ka liang jung phi ba ki pe jing na kai jung na the to ya kot board nem ba ki ba district na ne ka wi jala hoi ya kata ru ngam len ka potential haki khana kan thei ka bang ina do manem step ki don ya kata kasap ka ba meki ru ki kot bor hi bat ki we ki districts ki ba ya khun hapo ka Shillong li ru kum ju kan te ka only thing ka long ba ki ni kan thei ki di ban yo regular training ka jing support ru na ka yeng ka sem na ki parlok la ni ki family bat ru ki no hi kai ki jong ki kan but ngan kanum slam ya ki ru bakin poilang shaka level di tang hapo ka Shillong ru Meghalaya handai shabar ru hi kum ju kum bang la pe shabar ki we ki state ru kan kum ta hi te ki jing na sim khabu to jing ni Heprit ka we ka long ba ki dei ban long ki ba ki khana ki ba discipline ka we kata di tang kata hi namar ba la do khana udan hi to ka men sem ka ba u kwa ban long kum football player u de ban long ba discipline u bala ban khi ha ka por ka biang thia ka por ka biang kier na ki kam snew yai 3 minute e 3 stom kham tam e ka long ba kin kli ki coaches ya ka jing bakla jongki la ne ki strength la ne ki weakness ki jongki ka ba ki duna hangta u player u la ban sku thu ru hi an kam de tang kata ru u hap hi ban le na la de ru ka kumentah ka por internet phila ban i bangi bon ki youtube ndi ban lab bet ki kam kai pe la da video player u bai la kai kum striker phila ban pe ki videos ku striker u la kai kum no phila ban pen tebit la jong ka tang kata hi so kata ka de ka example ka ba ndi tang ki players ru kama ki coaches ru kum jo menta perthai social media ki la ban learn bun ki tang kum ta hi nakaliang ka jonga te ka feedback ka positive ka ba kila ban le kham ba shu na ka DSO office ka long ba kila ban organize shu kum kini ki competition tournaments number ba ki khna hi por ba ki dang ret ki don kam bhai ka game time ka balong ka competition ka ba ka don ka jing job ba ka jing ram khnang ba kin la ba kin experience ya kata kum professional player kum juru na ka DSO office ru nga kwa ru ban ong ki ba lada kila ban organize ru kum ka workshop ki coaches ru kham tam namar baki coaches keleng kila banyawan ya fliu jing lang ki yo lang ka jing nang jing start ka understanding hangta ngila banya kila banya exchange ki ideas ki jongi hi te tangkum ta hi ngai khuble hi se bobi dong batu DSO ibala le hadu kan ni ki players kan ni ka long ka very good platform ki khna bro joka riboy ke te tangkum ta hi thank you